Kublai sahisin ya pi baro hakikat ka ba em ka badon botam ka jong try jong Jesus Christ lok ba ye sahisin pan kan mau fi menin miet ya dang ya share ya sam ya kitin ka jong blai shapang ka jing palait no ka jong Jesus ya ka jing pandai laha ka ban nyo bad hadien kata ka jing pandai laha ka ban nyo ka don nyo tili ki turoi ban nyo ki angel ban lekran menin ya kata kecing pelait no kecing pan sawa jung kita turoi ke ban ningkong ke ba ar ke ban lai ke ba social kai bah ke ban sajashan man tapat ngin ya sngap ban ya pusan ya ketien jong blai ya kecing pelait jong kini ki angel ya kecing pan sawa ya turoi ke ba saw pat ke ba san na kani kecing pandai laha ke ban nyo kani kecing pandai laha ya ke bau mdon menu bala ban pli kata kecing pandai laha baneng tang ukun lang brot jong blai bolong jisu kain balayap lami pat nam dan chong apa chong pi badon ka hok ban mentang ni pe ini ke jing pandai laha ka ban nyau tang ba ka dei ya ke jing pelait no ya ki turoi ke jing pan sawai ke turoi ka ba saw pat ka ba san ha ka ni ke jing pan pelait no ka ke turoi ka ba saw wa ngel laput pan sawai ka bat ke ni ke bible ka ong lanong ka ba pra ke ni ke khot ba khat du khat ar khat lai ka ong ba kata ke jing pan sawa jong tu wa ngel ti lapan long no ya kata kajing kak dum no eka sngi lai na ka banta jo ka sngi lai na ka banta jo benai lai ka banta ka jong ki klur ha sai beneng kim la shu ya ka ban ai ka jing shai kum taru ka sngi kam don shu ka jing shai ka perthai par ka perthai ka lalong ka bedum men miet ru benai bat ka pat ki klur kim la shu benai jing shai namar ka jing pan sawa jong tu angel ba sao na kata ka turoi ka bau blai lo ai ho ti namar kata ki brio ka ba em ha kata ka por ka ban suggestion ki long ka por ka ba dum ngan ngan bat ka ba dum nyu ka ba dum telu ka ba ishir kai ba bat na lor ki tu ki jing sawa ki ba ningkong ka ba ar ba lai ki ba brio ki la mat ki tu ki jing pan saja lan ki jing kordet ha ka pertai samanta uni angel ba sa ka jing pan sawa ka turoi ka ba sa ka wanra ka jing dom shi ka pertai ki brio ki em ha pedang ka jing dom om tang bagi em pedang ka jing dom bakan jaman sim rai ha ka pertai ka ba pau ha ka do ru kum ju kim don jing shai ba ka sngi kam ai shu ka jing shai ubenai bat ki klur ki mai shu ka jing shai kordet ki brio ka em ka ta ka po lok ba ye kata ka dei ka jing ja ka ban saja ya ka ba umensi bu blai lo kren o yonis wong ba suk to brio ba puli ni ka ktien baru ba syak skor ba yo sngau ya kene ke kitab juga jengi tulupa ya ka ba musim blai la keren leng bau yonis ban namar kata amla ban penduna lani ban pentam ya kene ke ktien ya ka ba blai la keren ka ba wat bangi sutu bagan suggestion da shisha ke hanrai ka ba skam su tri uni yonis kat unang yo i kata yo i pat ba lawan mi wei pukni uba her habdeng jong ka beneng badu du pukni udah parta ke sur ka ba jam wong kumno uang kordet ya kita beriu ke basyong halor ke kendau namar salaingut ki angel kin sapen sawai ki turoi ki jongki ha ke jingpan sawa je ki lai ki angel ki lai ki turoi kalong ke jing kordet ka bakham shir kai shu shu to gini pait menta ya kata ke jingpan sawa so wei pat u angel u basan hang ni ke diga bible ka ong na ka lanong ba khandai lagi pusan ya ke tin ke jong blai na ke dekat ke baning kong hadu ke ban riu uni angel basan upan sawa ya ka turoi ke basan pada bala maria pensawa uni angel basan maria sawi de ke turoi uyoni songa le yo i bala hap uwei uklur na beneng bad ula hap no shikandau uni uklur la yo i kom hakadur jong uklur nrekan mau barabor aga bible ke tu yengi ba uklur yang na ka bantau angel bad namar kata uta uba hap na beneng hakadur jong uklur udeu angel ke pat gani ka bible ka ong bala ai ha uru ya ushabi laibor ha u lengbau shabi ban pli ya kata ka liulong ka baklem trai ngap kani ka bible ge thu ingi baga don kata ka liulong ka baklem trai kamut kata ka liulong ka lada hap hang tam kut shu lanu ru namaram don trai mdon tanrai shapo jongka kani ka liulong baklem trai ban uni wangel ubal her na maneng ubalong haga dur jong uklur ula yo ikabor ban ai ha u yo shabi ban pli ban maria pli ma u yegni ka liulong ba klam trai kala mi ka tedam kala lekiu no ka tedam na ka liulong ba klam trai sha beneng shike khat ka jong ublai
kata ketedam ke ba isu kai ba kumba mi na ketedam jong ka lower ding ke ba krau ba bat maria kiu kata ketedam sitai sesui kila wan mi lang na kani kat liulong ke ba klem trai kita ki puit ke ba itrim ka ba ulai ula set kata ka liulong kini ki puit haba ki mi no na kani liulong ka ba klem trai kim kiu sitai sesui kim kiu sitai syapneng rei ki sa kani ka perthai kata ka ya kata ka por ka man suggestion bat kini ki puit ka bible hang ni ka ong bala ai haki ka bor kat ka bor jong ki nyang lar tham ka bi jong ki nyang lar tham ka don haki ni ki puit bala ai ru ya ki ya ka hukum baki nom penjat ya nu nu jing thao lani nu nu jing thung ba jerngam lani u plang ba jerngam lani ya ki jur ba jerngam lani ki ding ba jerngam haki ni ka perthai ki nom dei ban bam lani ban pen ban sa ka ai ka bagini ki puit ki le na mar kata kani ka bible ka ong bala ai haki ya ka hukum bati ka bor bakin pen sniu bakin pen shitom bat pen kordet tang ya kita ki brio ki bom shom la don ya ka jing shan shop ka jong ublay halor ka shalang mat jong ki ka ya ka ja ka por ka ja lok bai ba kita ki brio ki bom don ya ka shalang mat ha ka shalang mat jong ki ya ka jing shan shop ka jong ublay do khon lang brat kita ki brio ken sha ika jeng pen kordit jong kini ki puit ke badon ya kata ka bor ka sni lani ka bi kom jong ki nyang lar thang bat pa ki dei ben pen shitom bai thang ye ki brio lok bai ye ngimla ban nyau kat nongut ki don ki brio ha kata ka por kani kan suggestion andala ja ka jeng rong no iki bala jiet ke jong blai nyuma ke la ban dangsa kat tu kat ni ka bau blai la pen sa khnang ye ka ban sakhi yo mereka babun ken sha rong no bat ki beriu badang sa nang ta badan ye ka shap ko jong merat klau badan ye ka shap jong ta merat klau haga dur jong uta ruspa ndruven riu kita ki bom shom la don ye kata ka jingshon shap jong khon lang brat jong belai haga shalamat jong ki kini ki poit kin wan ban kan tha ye ki ban pen sniu ye ki bat haba ki yo ye ban kan tha ye ki ken pen kordit ye ki san banai kin shap pen shitom bat kini ki puit haba ki kan thai kini ki beriu kinom yap lai ka hukum no blai bat ka bor ha kini ki puit baginom pen yap kini ki beriu rei ban kin shupan kordit kini ki beriu lok bai chupusan ni kini ka tin ka jong blai pat prakhat jiliu ya ka bakan jia da shisha ban nom la ban pentam kini ka ktien lom nom la pan pendunai kini ka ktien ka jong blai ya ka bala record ya ka bala tho ya ka bala kerando blai hi dau yonis namar kata kita ki beriu ken syapen shitom san manai ka jing kordet ka bakat kata bat ki ha kita ki sngi kini ki beriu ken ya wat no ika jing yap nrai kinom syam ya ka satya kinom syam shu ika jing yap bat ki beriu kita ya kwa yap no ha kita ki sngi namar ka jing janjal ka jing kordet jong kita ki khyang ki puit ki ba pen mensaw ya ki ka bi ba ka sni ka balong kom ki scorpion lani kita ki nyang lar tham bat ki kordet pa kita ki jingpang bom lasha kila wat no bergila ong tu ai bangine yap no nrai kem syam mi ka jing yap ka pet jingai no daki lok ba ye ka jing kordet ka bakat kata tongin pen kre ye ka jing wanu Jesus Christ bo trai tongin pen kre ye ka jing rong no Jesus ong to kala ka bamut to pai no shu balai na mar ka hima ka jong balai kala jan ka jing rong no kala jan tongin pen kre ye ka bani syam ba trai bangin light no na ka jing sharpen kordet jong kita ki puit ki ban mi na ka liulong ka ba klem trai rengkat pa ka tedam ka ba inyu rengkat pa ka jing dum jong ka baneng kata ka tedam ka ban kiu shatai sasun kala pendum no ika jing shai jong ka sngi na lor ba ka sngi kam don shu ka jing shai na lor ba ka perthai ka don ka jing dum na lor ba ki puit ki ba kum ki su ki mi ban ka jing ka sni la ni ka bi ka ba don ka ba mi ni ki puit ka long kum ki nyalar tham ki breu kin social kai kin so triam log ba i to ka la ka ba mut to pai dingin pen kre ublay ndeker khu yang abdi fi abangini wan pen kre ka jing wan rong no ka jong utrai ujisun tang shanya la ka jong ka khmara phi hangilang ha ka ni ka por ublay ndeker khu na ka brom ka jong ngin se shampat ha ka wei pan ka khu bor ban tang ya ka ni ka turoi ka ban pan sawa ka turoi ka ban reu bat ka ban nyaw ublay ndeker khu na ka brom ka jong amen amen